pari baro subhangin yang pedang snobaha ya ki kongsan jengin. Kujing hakti ke bajang. Honor can move, the guards of honor can move to their places. Students can sit down. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit, Amen. A reading from the book of Psalms. When the Lord brought us back to Jerusalem, it was like a dream. How we laughed, how we sang for joy. Then the other nations said about us, the Lord did great things for them. Indeed, He did great things for us. How happy we were. Lord, make us prosperous again, just as the rain brings water back to dry riverbeds. Let those who went as they sow their seed gather the harvest with joy. Those who wept as they went out, carrying the seed, will come back singing for joy as they bring in the harvest. This is the word of God. We are here today with our hearts full of gratitude to celebrate the 60th anniversary of our beloved school. Thank you for the vision of our founders, the dedication of our staff, the perseverance of our students, and the support of our parents over the 6 glorious decades. As we look back, we thank you for thousands of lives shaped, minds empowered, and the characters formed within these walls. We honor those who laid the foundation and also have contributed to the rich history of our school. Lord, bless this planning of our year of Jubilee. May this Diamond Jubilee remind us of our continued call to excellence and to be beacons of light in education. We are deeply grateful for the presence of our honorable chief guests, both the guest of honor and his lordship, Archbishop, and all our honored guests who have joined us today for the celebration, and bless them all for the time and support. Please take your seats. Thank you, Lori Tringen, for the scripture reading, and Dashan Hamir for the heartfelt prayer. The program. We will now have the welcome speech by our very own mau balabu benta bepenbiang iki baro kumbaga sam sispa kadkhot kasan kaong utrai long babha ba kijingi jengu kaine sebom jikut sungi ba Preston Tinsong, Deputy Chief Minister Government of Meghalaya ba ni snok men hadu kata-kata ba bila pediang ya kijingkhot semua bahasa ni berlong kongsan badan play perda mencaga seni yang ka Diamond Jubilee kawangin rakhi balik kemen nadu mentau snem hajar penrio bat penharam bahakli do jong ka Shillong Archdiocese Bishop Bayi ngidam dari kemen bapijuan jingo berbor ini ya ka Paris jongi di MLA jongi jong ka Sora constituency nya ai kublai kerpangi bamai la Tracy Tom belum bertemu berbor ini di kublai sibun di ba given ban perdam like rock constituency i ba skamboru la don benta habun sien hagani ka school jongi jadi khadi haganu gunu ko program i kloi banwan i pelai berbor ka por ka bakordor bijungi te hakane ka sni ka jingdon jogiru hakane ka sni komonomi khma i pian sobhai pi sa ka program ngapian sobhai ya i video waldai no snam khatndai span rupujau hapo bajing pa jingkni jong ka bor snong hnrai ha ka sitarik bunai April
kakundai spa nyo puar la penya no daka Catholic Mission jong ka penusla parish hapo ke jingpet jong Father Tuluji badhaka ar kundai tarik benal kelalingkot senam kakundai spa prakundai la penya no da la penya je kaniga school dai Father Robert Sabian kumu headmaster Benikong hang ni hakaba kayeng menca kata kamau men kaniga school kelayan banang kiu manlau senam bakladap banraki ya ke jubili siar haus nem ahajar khatnyong bater ter klenjing ron din kalaya sakri hadu kini kisni bamenta da ke jingpet jengki father ki badai ki headmaster jom kani ke school bala play ya ka 10+2 art stream day shift barau ju senam kata hakash khapai tarik November 2000 la play ya ka science stream day shift but art stream Shri Gavin Nadir and our MPC Shri Shakbor Long Punjab. Please give a big hand. Nice pa inyong puan, yung pulay, sao. Hadin pada Robert. Bang rakyat bipor, nilai Tracy Tom siya ban penkiu. Hagdung pol na yung atan yung percentage exam. Hagpol siya nga kapoy yung kanay 4%. Dan ang kata, kajik Tracy Tom yung kena tu pol, kalong ka bamintoy, minta ka na kiu siya prang. Di hagani ka singi chong ka Jubilee, manrung hagani ka Jubilee, Diamond Jubilee. Kapalit kong isungu siya yung play, kipor balalik no. Ikartiang din, nripos na machwa, sant panay na machwa. Kilas dami gani ka school, kilas na ka history balangkot mani. Uplay lakarku, lang ba kita ki pioneer, ki Tracy Tom, badwara ay gani ka school, hangi St. Peter Higher Secondary School. Bangi sungu, ya kita Tracy Tom machwa. Mencuba kalau nak kumbay, benta kalau nak kumbay. Kijing ID lot joki, kijing trash tom joki, kijing jengai joki. Nama kata kadai kijing jengai joki, kita penuhi kini ke sekolah. Ingin semua kemen hadu kata-kata. Kandai mengira kini ke sini.
kadai ka jubilee jing rakhe ya ke jinga nindi ke jongka ke kompas school landri fautuli kisnam ke sadap lasem snam ban rakhe ya kano ka jubilee kalong kom ke jinga jingero ka jingken mau tumpang ya kinong sang kinong sandur ya ke diga Islam jangan diga school yang kinong sang jangan diga school ban ng Islam makanya kecil-kecil jubilee walau penjahit dan kinay-kay jangan diga school walau penjahit dan kinay-alam jangan diga school dekat lang kajing rakhe ya kalau penan buram daki kena rengkat kajing kersan jong gelong keme long pa ngangai sam bak itu kilong dit kinyai kenau ya ke ka baki menchua long chua ki kinyi kilong pa ki balayo I ban prai sitam ban sandur ya ni ke Islam nakam ban sandur ya ki gon hak ki jongi ban rakhe ya ke jubilee dai ban kenau yo so jong ke jingjok jong bon dilik Islam bagani ke school kala ban sandur ban sanya ki kena haka perkat perdan ke jongki ban sanya ki kena haka longmen long phat ke jongki nado ban ai ka pule ka puthi ka babet ka babyang nado ban ai ka jikai haka long breu man breu nado ban ai ru ka jikai haka long mensir bat konjoro ban pelang renti yaki haka jing em ke jongki banyo ban sat ki hagene ka jingya linti ka jongpri kum ka school ho minta phnakin jo shaka sanpnai pedi gisnam bar minta ka si phin saple ya ka diamond jubilee celebration jongani ka school ka jongpri paneni kolling kodop hapanga pek ka jingya linti ka jing sedang naga barit haus pertu ya baro kini rangba ho ya ki principal ki barim bat ki bamenta ho ki di court ya school managing committee ki noikai ki alumni baro ki belajar ni ke bentan nadu kelas sedang ni ke school hadu ki gisni ki bamenta ki belano senyang hagi bentan ki bakhero ke ban pelong ya ke school go jongki kumni kumbakalong menta bangi yang menta hakali ka por ko menta ya ke bangi phaidien sa kite ki sab nai to ki snen blade ta bo pen pau ya ke jin so yo blay rin kan pi kum ka institution bar haju por kum ka jin ai men siem ya ki nong penya jong ni ka pateng ka menta baga jingket bokket wengru ngarbenta inong punya kenta di pateng isi di por banangwan waktu nga school kinaila bentelun na kawe ke por sa kawe pa pargaju por nangla wanjam sa kai ki maumer di bakham su jerong susu nang ni sakpat kaban nong si sa ka jingmentoy nagbenta kina puli jong nga thani para kuwe ngayo I de sisa waling baga ni ka shlem jaga puli buon ba ki kina iblami na ngene school ibladon ni gabenta ka bakraw banya no senyang lang hake imlang ka salang haka than berkumju hake jella hake benta bo pero te banagaliang ka jong ikat no idab ka jin sokmen mako malong menta ki kina school ki don ko makhat as tam ko kran hene nagaliang ka father principal banagaliang ka jong ang sidon na maa ka jingket bokket biang Boblay, na AI, yang kajing start kajing sampang hai father principal, berkumju ikin khot ke school managing committee, makin naila berpentelun yang ni ke school ba, akan ni ke than ke jongi, waling ba akan ni ke shlem tinangla penpen sapyan ya kajing nang jistan,
nagbenta ki kina jong ni ka thain hi borokoi par hoi om naman san haga jinam jintek mre kumju banikai ru ya ka akor ke buram ban ie para beliau berkhamtam ban ie yuble kenagalian ka jonga ngam da kwa ban penjrong ke cingkran ke jonga hakni ka por komenta renga shipro ke galat ban ai ke cingket bokter wem bagani ke jubilee modern night ke ban sedang hakni ke sigi komenta ke banne sislam mente kalong kebayai peja rendi Rangba jonga kublai syajar mu Archbishop Kajingdon Jongpi kanang ay mensim susu yang ibarok akan dikasih kabangta ia don lang hangne iba Kevin i local MLA Jongpi ibala dep ban ay ya kejingkren bakum juru ia don lang hangne yai local MDC Jongpi iba sembolang renja iba ladep ai ya kejingkren menne bat kum juru ia don lang hanni kamtam yai parish priest i father Kirshan lang Tharpuri bat kum ju idkhot jong ka managing committee jong kanika school barok kawai kinong hikai bat kumju ru kikme kikpa bat kikna school dia don lang hakan kapor kiri ramba kilong keme kisamla kinong yalam snong kinong yalam tau barok ngai kublai gerpang ye pina kaliang jongi ke surga ya kanika school khamtam kibalala banjam sya kanika kerdan bat kata kalong bangin rakhi ya ka diamond jubilee mentaus nem hajar arpun riu kaban sakut u hajar arpun yo ngaslu ngaslu burom habang apoy hagane ka school kane ka kampus nama nadu ku arjar lai hajar hadu ku hajar kat lai ngala longteng ngunong mikmat jong kanega than batru bon teli kisnem ki bangiyadon benta banang penbit penbiang ban kentiru ya kajing bit kajing biang bat ya ka standard jong kanega school kublai si hajarmu padar bait rengkat bakatim ke jonghi kinong hikai jonghi ngayo isi siya bahakan ni kapor kabamta kanika school kalay rengkat kerdan bat ki weipat ki school ki bapauna ki babit ki babiang hangtei hapo kasor shlom jongi barok kawai tetang si kentin argentin namar kapeneng nga iting yo lesi kalabat slap biang kabangas kautenat kalong nakalian jongi ke sorka banya don benta hakibakum kini ki program jong ki school hakeleng saudong jong ki jela bat kabangidon ban ai ya kakubor jong ki school barok ken mau baka sorka kaya don rengkat lem bathi ngindai ban sutu bekelaya kata ngilaya persyangru ban wanra ya ka standar kebabit kebabian haki school omtang hasor ngrei haki nong kendong jongi barok bat ngiju perkhat ru kumno bangin ya trailang kamtam bangin ai ya kakti kambon kakti kadiam na kabenta kabit kabiang ki kena school na kabenta kabit kabiang jong kinong hikai bagi batru na kabenta ki kme ki pa namar kawai kabangingisip kababdon kamtam hakajuk kabamenta kamtam da ka jingtre sitom jong ina ka sorka ngisen baka education
day ubud lu jong ka jelam ikla jong ngan ya tu ya pi ka budget ka bagi syudet ban pas ha unius nem na ka benta u arhajar arthon riu arthon yo ka budget ka babuntam ka day na ka benta ka education sector te kumta ngakwa ban ong ya pi kinong hikai bi kinong yalam kinong penya jong ki bor school baro ngin ya don rengkat lem bathi na kapor sya kapor kabaar menne i principal i balong group i parish priest i father Gershan lang karkuri ila ai ya ka memorandum mat jonga ngakwa bantong yu pi kidon arteli kituki points ki baila bu kaway kolong na kabenta ka fencing la ni ka retaining wall jong ka ni ka school bat ka baar ya ka approach road ngakwa bantong mentang bana kaliang ka sorkar hakan ni ka celebration ke jopi ngindon benta bat pi bat ngang declare menta bangin ay arpolak tingka na kabenta ka fencing bat ka retaining wall jong ka St. Peter Higher Secondary School bat nga kerpangat yay padar bait ba in penpoy ya ka application laka jong bat skobaha ban ay hay lukalan meli jong pi nang bangan yo panle ya ka madon kam bapin yo ka sanction employ katala bat ka benta ka baa hakbedei bat ka approach road ngada snow kenat bantik baka don gajaka nang keliu ba Kevin don ne gajaka ban ai approach road nakane kalian namar kane kalenti ka bandiat nang ne nanong keri ngala iting namar kalalong ka main road kala bandon kajing accident kala banjia kani katai kajing jia kabasngau thu kabasngau si lesai kikun gejomi tengah ngau thu baka don kajaka kabagin ay aka approach road nang ni kaban connect ya kan ka suro na silong hadu hadauki ya kan ngakular yabi bangan sapa ya ki engineer kenuan ban survey kenang bagin yo sakaway pat ka approach road kaban room siya kani ka campus jong ka school jong ki paro day na katakadaw maong ipi na kalian jong ni ka sorkar ngin persyan banya don benta bat phi kum ka school bat phi ki keme ki pa bat phi ki nong hikai ba i bat kam tam na ka benta ka pit ka biang jong ki hep ki barit ki jong wa ban kerpat ban apil syapi kam tam ki keme ki pa kemau baka juk ka bangai im mentah kadai kajuk kapat don kam ia kajing nang dia kajing sta don ki keme ki pa ki bas ngau thuk bakla teng teng ki ong ba ngin don kam shu ban pa school ya ki khon hadu bakin poi ka kerdan ka bahe ka babit ka babiang namar ba ende ki lapas kim yo kam sorka kata kadai kajing penkut mangi ki keme ki pa ngasim ya kadika kabu namar kata ban ong ya pi pe kajing nang kajing start kadika badon kam namar lada pi ong pi kwa ban trei lani ban yen halaki jong ki bija klem don kajing nang kajing start kam la ka sorkar ka play mentakilat ki kabu ya ki konsam la ki badon ka sap ka pong la ka benta ngiple ya ki bakin sim ya kakabuk siya ban penjana batru bakan kelalong kapliangja bat kakamay kakaji kabalong pamanen ngamdon por ban batay ya kiskim jo kasorka anre ngakwa ban ong ya kikeme kipa kikun samla kenmau tang kawe ladangi don por ban page YouTube lagi don por ban pulut kambun hakabelorni yakitu kini akibalai pojat
ki balai pulkit ki bomdon nong rim ai akwa ban ong ya pi ngau bah pelut por kambut haki mobile jompi bapin pet ya ki website jom ki department ki baper jom sarkar namar baki lat ki lenti ki program ki bangingile kadai nakabenta kalawe ke jompi kata kabangan kwa ban kerpat bat nada kerpat ya ki kme ki pa ya trailang baki kun ke jompi kentu bat ai ka jingsnen ka babit ka babiang kenang baki kun jompi kumbang aom kila bandi ya ka opportunity ya kata kalat ka kabu ka bamangi na kaliang jo ka sarkar nadu ka sarkar India hadu ka sarkar jila ka bangi persyang ban warnra ha ka wei pa ka wei ka tliwin lamba ki program ki baper na ka benta ki khon samna ki bangingi om ki unemployed educated youth dikata ka bangakwa ban kentu ban kenpam bat kamtam ya pi ki kena school bai ka bangakerpat kelong kat kaneka kampus pio kat kaneka jing itengat ke school pio ka kamadan yelekai kadon bat ru kumju ka building school ka babit ka babiang ngau bah wat penleno ya kabakum kane kabuksiar kabapio knamba video bandi ya kajingnang kesista kabapaka halor jong uni ulung uba kentang ubang ijukot ya uni ulung jong kajingnang kajingsta ulung mau umen tengah kerpahat ya pi kikme kikpa kikun samla to ya trelang rengkat bat kibor penia joka school bat ru kumju rengkat bat ka parish barok kawai kenang bangin nang pentulun ya karoi kapar sasisin syua bangan syong ngakit bok kituyang baka diga diamond jubilee celebration kaban ngin sapun kut au te usnen mo badwan kan long kabajob bat ru kan long shisha kaban sa jingken mau haka history jong ka Saint Peter Higher Secondary School Barokaway kublai yapi Syah Hajar